ka actress Najla Assam kan Nandini Kashyap kabala at dangsian haka film kaba kerteng ka Rudra kabala job ha ka box office kala syakemno hadin ka jingje tynrah kali hagoa hati kane ka jing syakem kalong hadin ka jingyap jong we samla pule ba arfwe snem ka arta ubala mensau hakne ka jingje layathu ki pulit ka goati kane ka jingsha tynrah kali kala je haka thain dakin goan jongka goa hati haka por lai beje step jong arfsan tarik jong ta ubrai bat une ubreu blasha tynrah latip kerteng ku usamiol haki ubrai usamla pule na nalbari polytechnic ubatrai steng pora Guwahati Municipal Corporation lane GMC u Samuel haki ubala trek project like udang wan pai shalain haka baka we ka kali Scorpio kaba penher state bha kabalanya dakan Nandini Kashyap haka bakala penher bat kala tynrah ya uteu samla bat ya kanela pensya lengba ka CCTV kane ka actress kamsyom la sange ban yarap ya uteu samla pule ubala mensau bat kala phet kratno layathu ki parlok jongu kibalayu i ya kane ka jingjia utai usamla pule ubrang arfwe snem karta ula khlad no ha hospital ha ka janmit jongka snibar ki parlok jongu kibala be ya katai ka kali ha ka bakala phet krat no hadin katai ka jingjia bat hadin kilalap ya katai ka kali ha ka wei ka apartment kabadon ha kahili para ha ka balaong bakan Nandini Kashyap kala persyang ban buri ya ka kali SUV jongka ki video ki bala sapreng ba hadin kila peni ya ka jingkan at ka bajur ha pedeng jongki bat katai ka actress ki pulit khaman shua kila kurub ya ka kali jongka actress Nandini Kashyap bat kila tokit ya ka ha ka bayad dai bat katai ka jingje nangta ki pulit kila kenta ya ka jingdon kti jongka ha katai ka mukod duma nila kem ya ka actress Nandini Kashyap menta kasni halor ka kes ka jingtynrah kali bat phetkrat khaman shua ngila shukli jingkli ya ka namar ba yak kes la mudu ningkong hapo ki kendon bala bansha jamin handrai nin ka janmit uni ubri ula khladno namar ka jingmen saw jongu kumta ngilio wan penrung yak kes halor ka jingdon kti jongka ka jingpen yabriu kabala kot syaka jingpen yabriu kaba omla ban ai jamin ngila kem yaka ban ngilawan ra yaka hapo ka lokal kut ong ujayanta sarati bora DCP traffic ki pulit jongka Guwahati haki nongtho kubor ki telong kubor kliatu ba Samuel haki uwan na kalonging kabaduk bat udang bai tengka ya ka jing pule jongu daka kam sipor jongu ha GMC ki bahayeng jongu kliatu ba luben saujur haki benta jongka kli ka jingkle habro artli ki kejat bat ki jing pa ki sing haka terpeng bat haka kti jongu ningkong la penthe ya u ha Guwahati Medical College Hospital bat hadin la penkendre no u Shaka Hospital Shimen ula khlad no ha ICU ha ka janmit jongka sni ba ar